Shillong Circle, ngi wan mynta ha kane ka sngi namar ba ka don ka jingkynthoh ïa ka HYC Shillong Circle kaba mih ha u Shnol TV ha ka 1 tarik 2026 bad ka Puthi Sdang News ha ka 2 tarik u May 2026. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, katno ngi dap da ka jingsngewkhia haba ka mih kata ka jingkynthoh ba ngi HYC Shillong Circle ngi pyrshah ïa kata ka skim, kata ka Greater Sohiong Water Supply Scheme kaba wan hangtei hapoh ka thaiñ Nongkseh. Ngi wan ban pynshai hangne na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Shillong Circle, ngi shym la pyrshah ïa kata ka skim kaba kumba kren da uwei na ki rangbah uba la ong ba ita i dei Bah Kreilan Nongri, iba la ong ba HYC Shillong Circle ka dei kawei kaba pyrshah ïa kane ka skim. Uta na ka liang jong ngi, ngi wan ban pynshai hangne ba la katta kiba wan ki skim hapoh ka area lane ka dong ka thaiñ jong ngi, ngim ju don ka jingpyrshah. Bunsien lada kita ki skim ki long kiba kynrang, ki don ka jingïaid lynti na ka liang jong ngi ka seng, ngi sngewkhia ban pynplie lad plie lynti lane ban weng ïa kita ki jingrit jingwat khnang ba ka skim kan long kaba ïaid lynti na bynta ka beit ka biang bad ka jingmyntoi jong ki paidbah. Kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi buh ka jingdawa ha kaba ïadei bad uwei na ki rangbah, uta u Bah Kreilan Nongri, uba la kynthoh jur bad uba la pynjah burom ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng ba u dei u pynshai paidbah hapoh ka shi taïew ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh jong u ba ngi pyrshah ïa kata ka Greater Sohiong Water Supply Scheme. Lada na ka liang jong u um lah ban pynshai hapoh ka shi taïew, na ka liang jong ngi ka seng ngi sa shim da kiwei ki lad ki lynti lane kiwei ki sienjam kiba kham tyngeh pyrshah ïa u. Secretary, ka liang seng ngi dap da ka jingsngewkhia khraw ha kaba ïadei bad ka jingmih ka khubor ha ka 1 tarik bad ka 2 tarik May. Ka jingsngewkhia jong ngi ka dei halor ka jingshah kynnoh kumba la kren u Secretary jong ka Shillong Circle. Lada i kwah ban pan hangne ha kaba ïadei bad ka kam, ha kaba na ka liang jong ngi ka HYC Shillong Circle ha ka 22 tarik mynta ngi leit ban kynduh ïa u Chief Engineer jong ka PHE ha kaba ïadei bad ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong. Bad kawei ka mat kaba ngi kren ha ka sngi ka long ba ha kaba ïadei bad ka jingsahteng jong ki skim hapoh Wah Nongkseh. Ha kaba na ka liang jong ngi ka seng, na ka por sha ka por paidbah nongshong shnong ki ju bud duna jong ngi. Bad la don ruh ka por kaba na ka liang jong ngi ngi la hiar sha ki shnong ban jurip ïa kata ka jingbym biang ïa ngi. Te haduh mynta ruh kane ka um hapoh shnong Wah Nongkseh ka dang duna bad ngi kyntu ïa ka sorkar bad ba ka PHE ba kan shim khia ban pynbiang ïa ka um. Hooid, ngi burom ïa ki nongïalam shnong, ngi burom ïa ki dorbar shnong, ngi burom ïa ki nongïalam raid, ngi burom ruh ïa ki dorbar raid. Hynrei ka long pat kaba ym dei ba kita ki nongïalam kin shim kabu ban ïada haba don ka jingshah ban beit ne haba don ka jingshah pyntu ïa ka hok jong ki nongshong shnong. Kaei kaba ngi sngewkhia ka long ba kumba long hapoh Wah Nongkseh. Hapoh Wah Nongkseh ka jingsam ïa ka um, ka jingpynbiang ïa ka um kam long ha ka lynti kaba lynti. Na kata ka daw ha u snem la dep ruh ngi la leit ban jurip bad ngi la dawa ïa ka sorkar ba leit ban pynbiang ïa kine. Ai ka bha kumba phi ai lang ïa kiwei pat ki longïing. Kata ka dei kawei kaba ngi ïakren ha kane Wah Nongkseh. Kaei ka jingkular na ka PHE ka long ba na ka liang ka PHE ka la kular ïa ngi ban teh da ki paip kaba kham heh. La kumno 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 ïa ka 4 klur. Te hynrei haduh mynta ruh kata ka jingkular jong ka PHE ka shu kut, ka shu sah ka 4 her. Na kata ka daw ka long ïa ngi ban ïaleh kynduh ïa u Chief Engineer ban shim khia ïa kane ka kam hapoh Wah Nongkseh. Te hynrei haba ïadei pat bad ka kam kaba jia hapoh ka shnong Lait Nongkseh. Ka dei ka shnong Lait Nongkseh ruh kumba ngi la pynmih, ngi la khot khubor ha por ba ngi kynduh ïa u Chief Engineer, ngi la ai jingthoh. Ka jingeh hi ka long ba ym lah ban shna ïa ka um. Bad kata ka jingeh ka long ba na ka liang ka Dorbar Raid kumba la pynsngew ha kato ka sngi. Bad u la pynwit ban shna ïa kato ka um. Ai la kine ki dap ka jingmynsiem ba sngewkhia ban la kynduh shim khia ban shim khia halor kane ka bynta. Te kam dei kaba ngi shu pynrap ïano ïano, ne kam dei kaba ngi shu pynjah burom ïano ïano. Kum ka seng haba ngi shim ïa kano kano ka issue, ka jingeh jingnongpynbeit ka shnong, ngi shim da ka jingkheiñ bad ngi shim da ka jingkhlieh. Ngim shym la shim da ka jingmang lane ban thew ïano ïano. Hynrei ngi sngew ban ïathuh hangne ba haba ngi shim ïa ka issue jong kano ka kibun, lane kano kano ka bynta ngi shim da ka jingkhlieh bad na ka bynta ban ïarap ban bha. Kawei pat ka bynta kaba ngi kwah ban pan jur hangne ha kaba ïadei bad kane ka Greater Sohiong Water Supply Scheme. Na ka liang jong ka seng, hadien ba ngi leh ka jingtip ba thikna ba na ka liang ka office PHE ba ka don kata ka jingthmu ban pynkylla sha ka ban ïa sign agreement ha kaba ïadei bad kata ka thaw thuk thuk, ban ïa sign agreement tang ha kawei ka kur. Ngi la ïoh ka jingshai kaba thikna, ngim dei ba ngi shu pynrap, ngim dei ba ngi shu pynjah burom ïano ïano. Ka jingtip kaba ngi ïoh ka long ba la sign ïa ka agreement, la pynkhreh, kata ka agreement kam pat long final, la pynkhreh, la pynkhreh ïa ka agreement na bynta ban ïa soi tang bad kawei ka kur. Kaei ba ngi sngewkhia ka long ba ka thaw thuk thuk don ha ki ar tylli ki bynta. Kawei ka dei ka thaw kur kaba ngim donkam, na ka liang jong ka seng ngim donkam ban ïa ktah ïa kata. Te ngi sngewkhia ha kaba ïadei bad kane ka thaw thuk thuk kaba ka dei ka bynta jong paidbah, bad ngi kyrpad ïa ka office ba ka dei ban, haba shim ïa ka agreement, ba pdiang agreement, dei ban sign ha ka kyrteng jong, dei ban ïoh jingmyntoi ki nongpaidbah nongshong jong ka seng. Kata ka dei kaba ngi ïakren ngi ha kato ka sngi haba ngi kynduh ïa u Chief Engineer. Kam shym la don satia kano kano ka jingkren ka jong ngi ong ba ngi khang ïa ka project. Bad kam shym la don satia kano kano ka jingkren jong ngi bad ka jingthoh lane ha ki jingkren ruh ba ngi ong ngi khang ïa kane ka Greater Sohiong Water Supply Scheme. Hynrei ka jingmih jong u Lyngdoh Raid bad kito kane ki rangbah ban kynnoh ïa ngi ka seng ba ngi khang ïa kane ka project ka long kaei kaei kaba ïalam bakla bad kaba la ktah ruh ka seng. Long ta ka bynta kaba la don secretary na ka liang jong ka seng, i kyntu ïa u rangbah kaba la kynnoh ïa ka seng ba ngi khang ïa ka project, ïa pynshah. Lem kumta na ka liang ka seng, ban shim da ki sienjam pyrshah ïa u khnang ba kum kane ka jingjia ka jingshah kynnoh khlem nongrim kan ym dei shu jingjia. Te kita ki kwah ban pynshai ha ba dei ba kane ka thuk thuk ka seng Nongseng.